kublai pi baro kamiet basuk kemen pi baro sai simpat ai kublai pi baro ki bape ye kai tuitional jonga like share kat ba pimon warju ong pade baba den kwan man toy namar balei ladang akren ya kano ka ba ki yo woda wo ni ani ani ka purstat ba ngapet ngayu i ba tinga ngalengo ngamdiri ubrio uba pi perkat banga kwa on pensniu lada pimot on pensniu ru ndai lada piwana khmat pinomla ban le ai namar balei ta habai kran haba pa hoba shai pinom yanu dalileru ngangan ong yi pi ka an jong falor tam ka kham krau ban ya ka to jing start bangi ngidon ka jing start ka bangi ngidon mah ka start ka pule puthi ka dei tang banang penun kam ban thok ten phareng ban thok ten hindi kam dei kata ka jing nang jing start ka ba adu blei trekan rat kata ka jing sampang ka ba adu blei trekan rat ka kham krau hangi kibrio bani ke ai baro pimudur ayu kum kibrio nging dion perkhat bah namar balei ngan ong yi pi batos ngotho batos to jeliu to ngam jeliu ya ka ktin ya ka bible namar balei ka bible ha ka bible ka mut la sneng la khrau la pen ilut barakhot halor ka riti penia yang penia sem ka an chuka chongman nang ta ka an penia hima sima handrei balei bangi ngim chemla perkhat bat na samarki teng habang apen baki ong ubuat ki ong krislam ler ki ong kata ka jing keno jong ki ba me ben kumta ngam syam la ong yeno ba pi pin yakran la bla namar rada pinut wani kenduk markhamat yang sepen i saperkhat hi sapule hi ti kemut ban sukeno kumta kamlong ke babha namar ba pi dei lada pi ong bet para khasi henrei manta kumno pi bisini la upara piong para khasi tangi kata kajingmut para khasi para piong para habadei si para kumno pi bisni lo para menta lada urus pa piong menritlen daduk piong mentu dakran kumni kumbakran manga piong labi piong labuan dengan le kumno haba pisah haba lang haba pet kane ka jing ya huri hura kaba ngim la shun mudur kawai rupat ka khlam ler kam bat kawai rupat ka khlam seiso ten le akumno ha ka bakut ha ka jing im jungi ka bamala kasi ngin chu ong bet bangi la abakla bat ni haban phai hi sha utei uba hajrong ublai bodon boro uba yu ilut ya ka jing mut yu perkhat jungi baro ten na ya pan sniu shu na ya perkhat sniu shu utip kham ha ublei ke jing im jongar nai bisar beriau re kata ke jing bisar jong pi kalong le no ai na martang ha kan ka an perthairu mla ban le i ai dei na kata ka daw ngon ong yi pi ka an jong bal bahlor tam to sngau tho ka kham khrau bani ki e baro lada pi ban khrau ka an jong bahlor tam bani ka ba pi tieng kuma pi tieng menta ya kan ni ke jing pang corona kata ublei unda sngau ba Rada piting yo ublai kumbating ya ki jing sa alam bakla kan ko perthai kata pindalaman bah Henry piran yo ben ya ubalor tam ya ublai terkenrat uba ai ke jing em balkar ku kerdo yangi bangin yo kad ya kan khandau ka siap kad ke jelabat ke jat ben rio bro ko we Henry ngim samlanyo kor ya ka bat ladang pule bible kamat kito ki ba pule bible kin ong bet ba utei ukrislam ler ka kata ka jing mut hato ngilangam jeliu hato ngila perkhan hato ngila puson bunsian ha kajing imjongi teng ngi perkhan haba balei ndala poi ke jaka kum la syai kamut kandon ka dorbar kun la syai kandon ka meeting la perkhat ahla yeng bangan keren kumta ndala poi ke jaka mlat ban keren tet le kumno hato mano bate hato mano bakhum hato mano bam pelat keren yepi hato ba phim deina kata kada ba phim simla ai buram ye ublei bahalor phim la simla perta ya uta ublei bahalor ublei bodon borboro ubla ai yangi yakni ka jing im hakani ka perthai bangin roy parum pare bangin kren ya ka hok skentien ka kum ju ublei henring im simla le nya ai buram man nang menno udei ubrio hadin kamut ngimane blei ten le kumno kamut kajing mane station jungi kamdon jungmut kajing mane dor jungi kamdon jungmut namar ublei uang kaktin jonga kan ye kan ye sa ujisu uang bangam simlawan ban penduk pendam kan ong yipi uang awan ban penjanai
Penjanai ya ka ka ba a ka an jong balor tam. Penjanai ya ka an jong balor tam. Penjanai ya ka an jong balor tam. Tos ngau. Ya ke jengkran. Ki banga pen ngau pi. Tos ngau tu no. Da perkhat da puson da puli. Ka an jong balor tam ka kham khrau bani ki baro. Tementangan puli na kitab jong sirak. Na kalenong ka ba khandai ka dokot ba khat san hadu ba khat pra. Bat na kalenong ka ba sipau ka dokot ka ba nangkong hadu balai puai. Kan ong ye pi sai sen pan. Ya ka ka ba ngang pensai pi. Dei banga ilam bakla. Dei banga pensngotu bakla. Nga puli ya kani dei banga sngotu baka yalam cha ka jing bha. Bat ka pen bha ya ka jing im. Bat ka jing mut jing perkhan. Ka pen yar ka jing mut jing perkhan. Ka pen yaru ka jing tip. Ka pen yaru ka ta ka jing itip lem. Ka pen perkhat ya nga. Dei na ka daw. Ti la da pi ya bishar bat pi shrai ka dur jong bat deng do todang tem lali na. Kai ka jing stan. Mano bala ban batai. Wei ubastan. Tangu blai ubastan. Tangu blai hi ubastan. Namar ba blai ba mshimla pen ka dur ya la dia. Dei na ka daw ubu tang ketien hangi. Handai la dangi kran iki baro ngan ong yi pi ka dei tang jing thok sudah pi. Ka dustor dei ka jing thok pi. Kadustor dei ka jing thok pi. Jing thok brio. La ka anya la kadustor ne baklam jing thok. Hangno ka don kata riti penyi yang penyi sam. Hangno ka don kata ka ancong man. Hangno ka don kata ka yang dor bat hauri ti dustor. Hangno. To batai pi. Hapen siai. Kia le pinom la. Yak lada pim penon buram la ne pim pen krawi ka anjong valor tam. Kalong le no yangi. Kalong le no yangi. Dei nak takadaw bale nga yam nga uot nga kerpat iuble terkendat. Bau nia dai ka jat riu jungi. Lada pi tole berkikam om dei ban keren tang nal miang sentur. Kat bakam siam kam chim lalong gumta. Ya ka ka bang ui ngim la ban mat la. Handreng ui ya ka bang nging ui ngi keren ni kata. Ya ka bang ngim ui ngim la ban sakilam ler. Dei nak takadaw bangangan ong yipi sai senpan tolong kibas ngutu to ngam jeliu to perkat to puson ya ka ketin kaba uble terkendat bla ai hengi na ka jutang barim kade ka anjung valor tam to sngotu no kamlong ka babha bangi ngin chu kran lapla eki baro bat ban yalam bakla handre ngin ong ba udi ukrus lam ler kumno ngalam ler kumno ladanga ngalam ler te kamut ka bible ka alam ler kumno ngalam ler manga kumno ka bible kan lam ler bali bhim shimla pulia dala dia bali bhim shimla perkhat dala dia hato kalong ka babha ba kakten jong ublei ka bible pi ong ba kai bakla kumno kai bakla hapuli adalah dia to perkhat adalah dia to skutu adalah dia kamnong ka babha ba pin yalam bakla ki brio da ka jing perkhat brio ba da ka jing start brio hanre to puli to ngam jeliu ya ka kenang ba pin kenang ba pin suk la jale sngi kenang ba gajat ben rio kan ne kan sa hakan ing sla perthai katkum ka hukum bala adu ublei katkum ka benta bala adu ublei Mentah saya sempat ngan ong pi bangan puli mentah ya ka kitab yung sirak lenong bakhandai gadukot bakat san hadu bakat prabat naka lenong ka basipau gadukot banangkong hadu lai puai ngap baha ka ka ba ka kitab yung sirak ka pensayangi towat ban yakren ya kana bat kiriu sampang to ya pen iktien ha ki jing ikren syapang ka an ubah kli tam to ya bam yadi ilang tang bat kiriu hok bat tos ngau sarong bandon kajing ting buram ya utrai kajing kentu ya kinong sensar kumjo ikinong sensar ya kinong sensar apathei kibabat ika hok bat kasikan tien kat kum go gum jong blai bat kibale ke badai kiba tip yalah kamram kumno banle kata ki ong kinong sensar blai Henry ya kinong sensar kiba pensuan kiba balik haram yalah ki khun ke jar kamot kita kide kinong sensar kiba pensertok yalah ki khun ke ajar ki ong kinong sensar baharam nong sensar baharam nong sensar baharam dena takadaw ngan ong yapi kajing kentui kinong sensar ka kambale ada kikti kibastan kayo jing yero te kumta ya unong yalampat jutip ba ustan
na ki tien jong u ya uba khor tien ju tieng hasnong athau bat ya uba kran kat balap ju isi penban yo sakeno o badi badang todong bakran lapla mo naka kitab jong sirak hi kalnong basipo unong sanchar ubastan upensan penang ba elagi brio bat kajing peniat kam ubasian kan renti kumbalong unong sanchar kum taru kinong kit kam jong u kumbalong unong sanchar kum taru kitrais nong baro usim uba pathar un penjot usim ba pathar un penjot ilaki khun ke hajar kamut kumju ya kinong sanchar mo kinong sanchar ba pathar mo kin penjot ilaki khun ke hajar kani kalong be ya kinong sanchar usim uba pathar un penjot ilaki khun ke hajar handrai ka sinong kan roy habadon kinong yelam ki basalak kajing penyat ya ka khendau ka dei hakik ti utrai mentangi kran sepang ka an mo kalan transfer ak ti menta kamut hang ni kalapatai syai mo handrai ka sinong kan roy habadon kinong yelam ki basalak kajing penyat ya ka khendau ka dei hakik ti utrai ublei mo wala aingi nadu nongkong bat untung de kibriu untung da ubriu ubayedei katkum kajuk nai kran chu ikajuk handai ya kran ikajuk menta kajing le jong ubriu ka syong hakikti jong utrai kajing kam jong ibaro ka syong hakikti jong utrai ublei namar upenya iki baro da kajing start ka jong u hanrengi ubriu ngilong ayu ngimlong ai bat open kop da ka buram jong u ya unong thau an dei na kata kata upen ublei upen kop da ka buram jong u ya unong thau an kapap kajing serong wat judom meu para marjan haba ule bamdei bat wat juli ai ha kajing ingkong ya kajing hangamei la isi da utrai bat da kibrio bat kajing le bamhok baro ar ki ijeli kabor sencar hima kayat na kawei sya kawei kari namar kajing bamhok bat kajing hangamei bat kaspa ya eite uta bolong tang ka khendeu bat utpei ula ban sarong wat haba udang im kisnir jong u kiring suai kajing pang ka bakarni ka pendu but ya unong ai dawai dang menta kasngi usiem la shala yap anda ubri uyam uyo pateng da kinyang kersi da kimrat klau bat kiksan haba ubri usdang ban sarong uino ya utrai ublei mo haba ubri usdang ban sarong uino ya utrai ublei da kadonut jong u kalandet bak nala unong thau ublei mo bat ubri ubasno aka ukerni tang kakamsi namar kata utrai ulapha kijing persaja ki bajur halor jongki hadu bakin dal kopom utrai ula pentung baji ya ki khet jongki nong sensar bat ula pensyong da ki bapo haki jaka jongki utrai ula jenrat ya ki thiet jongki hima bat ula thung da ki basngurit haka jaka jongki utrai ula pelim iki hima bat ula penjot iki hadu bandamadan saka khendau ya ki katokan ni ula penjot hadu ba om sa syu wat ka kerteng jongki haka khendau ya kajing sarong om semla thau na kabanta ki brio ne kajing daka na kabanta ki tu ya ki balakha sya ka perthei habs ngotho mo ya kajing sarong om semla thau na kabanta ki brio ne kajing daka na kabanta ki tu ki balakha sya ka perthei kaburam basisha sngap kani kaburam basisha halor jong kajat benriu bangi ekran ni kajat benriu perkhat ya kani perkhat puson kai kajat kababit banyo buram kajat benriu kai kajat kabadei banyo buram kito kibating buram ya utrai ublei kai kajat kabom dawa banyo buram kataru kade kajat benriu namar na kabanta kajat benriu ngimde banyo buram
ngimde ban kwa buram ngimde ban don kata kajing mudur hari-hari bangin yok mantoy mo nak ban taj kejaj ban riop jude ban yok mantoy ngi di ban le be ke badai bat ke babej nak ban ta kejaj ban riop kran bat le dei ban syukran klem le mo te wat buj na utrai nong thau ken wat buj na utrai ublei jongi ken to da yam to da snusi to da do yam to da ut hakmat jong ublei un so penchai ke jing mut perkhan to aingu ika anjung ba halur tam khnang bangin dup sngo thu kai kejat ke bom dawa ban yu buram itu ki bapan ken ya ki hukum hapleng si para uba long nong yelam udawa ban yu buram bat kito ki bateng buram ya utrai ublei kidawa ban yu buram hakmat jong u ka buram jong kiri ubha ki bahe kerdan bat ki baduk kadei ka jingting buram ya utrai ublei kamlong ka badei ban iben ya uruduk uba pro jabing lemne kalong ka basong nia ban ai buram ya urus niyo kamlong mo ka basong nia ban ai buram ya urus niyo lemne kamlong lemne kalong ka basong nia ban ai buram ya urus niyo kamlong ka badei ban iben ya uruduk uba pro jabing lemne kalong ka basong nia ban ai buram ya urus niyo mo kade ka theo bat kamlong ban ai buram ya urus niyo ban ai buram ya urus niyo mo uriu dan buram unong bisar bat nong sensyar kin yo la ka buram Henry omdan uwei naki uba kam kraw ban ya ubri uba teng buram ya utrai ublei kiriu lai lut kin trai kam hapo syakri uba start kiriu lai lut kin trai kam hapo usyakri uba start bat uriu sngo un om khnyom ei wat ju pen pau kop yala ka jing start haba pi trai kam ne wat ju pen kraw yala de haba pi kerdu yo cha thangan mo ne wat ju pen kraw yala de haba pi kerdu yo cha thangan ei mo la ubriu uba trai la ka kam bat udap pahu pahai da trai stom mo ban ya uba syang keleng ban kop klembam hakasarong ka krong mo ko khun tole antat haba phiyaro yala dia bat to wat buram yala dia tangkat ba pisong hok mano ban pengsan yo ubriu uba penrem yala dia hi ne mano ban buram yo ubriu u penja buram yala kajing em mo ya ubaduk la ai buram namar ba udon kajing nang jing ya ubaduk la ai buram ya ubaduk la ai buram namar ba udon jingnang jing tip kumba ya ubadon spa la buram namar ba udon spa lada la ai buram habaduk kat noli lei lada riubha bat lada ubriu uja buram habadon spa kat noli lei lada uduk bat lada ubriu uja buram habadon spa kat noli lei lada uduk kani kaktin ublai as ngungu yo ublai dinak takdaw balingang ong kani kaktin ublai namar lahi kai ngaru nong rit bangan keren ye kani tienai sngo per na sngo phla habadeng do trong tem don balang ra wat langa wat la dala khai nga hak balang handrai ngam don kajing sngo balang namar balei nga sngo thu ba yala de hi ba kim don kinu mo ban ong bet ba balang jongi kamut da pi business ei te tho adukan kani ka dukan jonga ban thiet tang kita ki balang so lani kanu kino ki brio ki ba ong bet balang te kamut saya khai pateng ro tang prabalang sai songkha songman ro tang prabalang sai di thiet tang prabalang sai bam yadi tang prabalang mo haba phidon ya kata ka jing sngo prabalang klat no ikajaj ban rio haba phi sngo prabalang kumba kalong kumta hiru kalong namar ngis sngo kumta namar kadon kawei mo kajing ye kandu jonga haba nga pule bible ha sien te kamut ita ibri ong pipule bible ayuba ngong nga pule kane tip ka bible ayu baka de ka bible hi ti ong o ka to
Yong hane kano ru kabalang kalong kaju hi. Ngoong hoot kalong kaju hi kong. Tangba pilong balang ayu pipan. Yong along prestrian yang nirwai lang ya bat nga. Imtre ipiat. Tikum no ngin ong yalong kaju. Sentur te kalong kaju ban ong tongin yarwai lang kijing ruai jong pipat imtre. Ladanga ngan ruai presbyterian kamot ki katolik in khamat kin pet khamat bahe. Ladanga ruai katolik ki presbyterian kin pet khamat bahe. Te kamut ruai hindi ruai pareng te ngang ruai bet ndon jing khang. Te kamut ya ban ruai ya kijing ruai balang te sim jing e phi. Takadaw kumnong in ong yalong kaju. Te kamut haki balang trai kila on pnia tali ke ben rio. Kumno pedengin perkan. Haba menta ngadong ye pi ba lada u balang katolik udei u chenrang lane ka kentei ke de presbyterian ki kimi ki kpajung kita ki ong nyemsok bamde pra balang. Ti dayo pat da u negro ne u pareng ne u kasi ne u dekar kamut badai pra balang te suk bet mo. Ten le akumno haba kumta. Jom di para balang rusuk. Ti dei na kata kadaw ngan ong ye pi to perkat bah. Hang ni ka jing pensyai jong ka kitab yung sirang ka thawi akan hi. Namar ka chung ka khle kam dei ka ba bah. Wadi angi la kha kamut msung thu namar bale ngaru ngade hita kumba kisen ki kasi mo usipia ngam sngau phala. Namar mdei te ka jing le ka jonga. Mdei te ka jing le jong ime ipa. Namar kata kadustur hi kalam kumtate. Nle akumno. Te kumno ngin ya keren. Dada pidang sngau phala ngan sngau pher ayu manga. Ti mano babakla ngam tip re manga. Ti dena kata kadaw ken dangi keli ya kano kanoru kat ba keli ya kita men ki kro ki ong ngim tip. Kap snyu damiet mlong. Da keli kadaw tip. Kap tersim damiet mlong. Da keli kadaw tip. Te kamut tip sim tip. Te kamut mdan jing thwa jing taru suye thuk khana pan. Ten le akumno. Te dena takadaw bangangan suong ipi tongin yalong kibriu ki baperkhat bat puson to pulia bhai ka bible. To pulia bhai ka jutang barim. Bat lada pipe ka YouTube channel jonga lada pi mantoy. Lada pi sngau mantoy. Topet lada pi sngau mantoy. Ka bahaba nai wo nia bahaba nai pet kam don jungmon. Ngangam semlawan bangangan keren ye ke ban pensniu lene ban yalam baklai no ino handre ngan ong yipi to kongo iku ya ka anjung bahalor tam bat pin sapu saping halakisngi bat ye ke jing don kam jung pi ublei trakenrat ula dep tip hi kam don kam yengi bangin don jing arfatin to nget bet sunget be ya ublei tangkata ula tip hi nam ta jung pi ya ka ban sha elam bakla kibriu da kano ka kam ka bangim don jing sha ai Handai to pulehi, to perkhan, to puson, hangta ublehi, unsawan ka jing im jong pi, bat unang penpu penping ye pi halaki sngi, bat pin sayo ya ka jing kraw, jaka jenang jing stat, bat ka jing kraw perkhan. Dei nang kata kadaw, balai, syua bangan penkut ngan ong ye pi, kani ka jing hikai, jong ka jing duai ka bangahi, ngalayo, naduk isnam sijar kandai spa kandai pun rio. Balada unu ubrio ba penting ngaju ong borobor, wadi penting ye nga namar bang lada biap naduk isnam sijar kandai spa kandai pun rio. Bang amyo jing syai no dei na kata kadaw banga nga sakren banga nga sa akandum kalango ban nga pet nga skosi haba nga pet haba kirwai ki jing ruai re kasi kanu nga yam nga skosi hanre nga klami i kanu jing kala bar ka jing pen i ka basisya ban nga sa adum sa lango dei na kata kadaw ngawat bor na ublay trekan rat bawni snei un pelat no ya ka jaben rio jongi na ki bor jong jing dum na jing cha yalam bakla ha ki para brio dei na kata kadaw ngas ngosen habang apen hanre ngamla ban li nga dei tang ubrio tang ma me ku kun rat tang ublay hi watip iki ki baro habanga ngas ngosi habanga ngayam habanga puli ktin jong ublay usngau ya kajing kerpat kajing duai jonga khanang ba un pelat no ya kari ba kajai ben rio jongi naki bor jong kajing dum naki bor jong jing sailam bakla naki jing te mrau jong kaspa ka hajar ban pensong thu bakla ki brio jongi handai bi pensai bi par ko khandra pensai no par ya kajing mut perkhat jong ki watte mrau kajing mut perkhat jong pi dena takadaw ngan ongi ya pi bro to pen krawi ka anjong balor tam
to pan krawi ka anjung ublei to bat ya ka hok kasikan tien ka hukum jung ublei te puli ya ka tien ka ya ka bible na ka jutang barim ka kam bha yangi bangin puli na ka jutang barim namar ka kedeu ka pan thu bat ka patai syai halor kata ka an jong ubhalor tam te de na ka daw te shwa bangan pankot ngan ong ipi baro ya kani ka jing duai ka banga ngalayo nganong ko kan ran to ai ngai ka jing nang jing start ba ka jing sampang khnang bangan dubla bani e ka babha ka jing em jonga tangkini kentien ku blai sibon ni pi baro